samrkhie, skuiñ eh nga bariam simple phi. La mih biang ka jingrwai Ki Parawar. Nga tip phi ruh phin sa sngewtynnat da phi sngap ïa kane ka jingrwai. Te khublei shibun paralok ba phi la poi peit biang ïa kane ka video ka jong nga. Te mynta paralok ngin ïa peit noh sa kawei ka jingrwai kaba na ka music video Ki Tlot ba la ak da i Rose bad Michael. Ha. Ba la rwai pat da i James and Shining Star Official Music Video. Te sngewbha ban ïa peit, da phi kwah ban ïa peit ha ka channel jong i Amos Shooting Channel. Ha. Bad sa peit ruh ïa ka link hapoh description ngan buh. Ka kyrteng jingrwai Ki Tlot. Ki Tlot paralok, ong Ki Tlot hynrei da phi peit ïa ka jingrwai te phim ki tlot, namar ka jingrwai kaba sngewtynnat ka hit. Haduh ba nga ruh nga da sngap lai sien, saw sien, san sien ruh ngam ngiah namar ka sngewtynnat ha kata ka jingrwai Ki Parawar haduh kata ka sngewtynnat te. To, tang kane ngin ïa peit noh ïa kane ka video. Ïa da kynmaw pat ban ïa like ïa kane ka video, subscribe, bad sa da ïa peit haduh ba kut. Te to tang kane ngin ïa sdang noh ban ïa peit ïa kata ka jingrwai Ki Tlot. Nga te ngam ki tlot da peit ïa ka jingrwai mo. Ki Tlot te ngin sdang ïa peit noh. Amos Studio. Ki Tlot, la shu Ki Tlot. La wei u pa Michael. Bad i Rose, ai, pa briew atas, pa briew. Ki Tlot na ïoh jina phi. Na rwai da ka ma. Jing ti ti. Oh, jingrwai sngewtynnat ha. Jingtoh rwai mo. Oh, best rwai. Oh, Shining Star. Hong set. Oh, ka sur Shining Star, oh, sngewtynnat mo. Skuiñ ha, stress, skuiñ ha mo. Oh. Oh, sngewtynnat la rwai. Ha kawei ka. Oh, Ki Tlot beit ïa jina phi. Nga doh net nga. La shu leh nga u pa Michael. Man beit, bang ma. Skuiñ ki actress, actor. Ïa ha ba Rose ba Michael mo. Kwah beit em mat ki por kita. La pra shi dem num ta. Skuiñ actress mo ba briew la. I Rose, i Rose. Na mi i Rose. Ïa, ïa. Oh, kata u khun ha rwai. U khun haduh mynsiem na sngap rwai. Ta jaka mo. Ki hap ha, terus, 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 terus mo. Ka jingskuiñ ïa hap ha mo. La shu kut ïa hap ha actor bad ïa actress. I Rose Michael. Nga sngap ka jingrwai, nga mut ka jingrwai ka bym hit. Dei kaba da hit sha kata ka jingrwai Ki Tlot. Dei peit ïa actress te nga te ngam ki tlot re. Oh, ba dei skuiñ ïa actress. Ba dei hap ha bad Michael bad ïa actress mo. Ba dei hap. Jingrwai ruh kiba da pang sha sha ka sur. Ba da sngewtynnat ha kata ka sur. Ba da shoh ha kata ka sur jong kito ki nongrwai. Jong Bah James Shining Star. Ka sngewtynnat. Te sngap ïa phi, ma phi hi. Sa sngap ma phi, phi paralok. Phi sngew kumno to jingrwai. Phi sa sngap, phi sa sngewtynnat. Bad phi sa kwah hi ruh ba sngap. Bun sien. Namar ka jingrwai ka sngewtynnat ha. Ka jingrwai ki nongrwai sngewtynnat ha. Mo, te kynmaw ban ïa sngap ïa kato ka video. Ka peit hapoh description ngan buh ka link. Mo, ïa sngap kein. Ïa shu ki tlot beit, te kynmaw i samla ma sni. I samla jong shu ki tlot mo. Te to, tang kane ngin pynkut noh ïa kato ka video, te kynmaw ban ïa peit ïa ka video jong nga. Kynmaw ruh ban ïa like, subscribe mo. Te Wat nym ïa khie tlot ruh kein, ba peit tu video ka dei ban long beit. Mut ju long kumba, wat ju mut khie tlot namar ka video te ka teng music video te khie tlot hynrei da sngap te pat da kyndeh pynban ïa ka mynsiem. Ne na. Ito, Tanis. Te kut noh, kduh pat ha kawei pat ka video.